Haka step jong ka sngi nynkong jong ka taiew, kata haka arpho nyau tarik naiweing, Kawei ka Iing kabadon Mawprem sngithiang, kala Ingkhong khait na ka jing ding Kynsan, haka por san shiteng aa, katkum ka jing iathuh ki tyllong khubor, katei ka Iing kadei kabala bu khaw, bat bu jaim da ki trai dukan, bat kadei ru ka Iing kabala kham rim, bat ya ka jing pluh jong ka, shym la tip tikna, henrei la shu antat bakadon ka Jingthut, haka boarding electric. Bat katei ka jing ja, kam don kanu ka jing mensaw, henrei ka shudon tang ka jing ing ki jan, bat ki marbam, ki badon katei ka Iing. La ongru ki bor penyat shnong, mar ya yo jing tip, ki la pen tip wood sya ki bor pulit pelip ding, ban tem ya ka jing pur jong ka ding. Empat anak. Tiếp đi. Lại cái này.